Ka khubor nari India ka sorkar preng kala pentem bahadu ka shitarik ulber 8,000 arpun riu dan hadu arpusan hajar rius pa sandali ki LPG distributorships ha kari ki bala shakri da arspa khatwaitli ki LPG bottling plants jong ki oil marketing companies na kini khat 9,000 rius ma nyau tali ki dan ha ki chaka nong kendong ka bapen I bak sorkar kala bu hakmat ban pensuk ya jingyo LPG hakishnong ki bajangai pat ki baduna kilat Jingerap. Menteri Kartanat Petroleum dan Natural Gas Suresh Gopi habjubab hakar Rajya Sabha ulaong ba habdeng ubnai yayong 8,000 khan riu hadu rempang 8,000 arpun riu laseng hadu prahajar live tali ki distributorships thamai bat nakini khandai pulai persen ki syakri ya ki chaka nong gendong man penklan ya kajing shisha bat kajing shangan jong ki nong thiet la pentre kam ha baro kari ya ki rukom booking lengba ka SMS bat ka IVRS kam ai jing tip shakinong thiet haman ka kenta kumno ka booking ka bill bat ka delivery ki company ru kila sedang ya ka rukom delivery authentication code lani DAC ban pentikna ba ka delivery kalong ka basisha na ka benta ban penlong ya ka dor LPG ka pala ban kot shakipat ba ka sorkar kala siu hadu ar hajar crore tingka house name arpolai shaki company OMCs bat kala menjuru ban aishu laipo hajar crore house name arpusan bat arpun rio shushu ka sorkar kala pentep ba ka skim pradhan mantri ujwala yojana kapala sedang haunai jemang 8,000 khan rio kala ai jingerap ya kilong kemi ha kilong ging baduk ban yo LPG connection claim deposit hadu menta don kum bashipau pon san riu ki crore ki jingyo jingerap hapo kani ka skim kador di patba jong ka silinder LPG ka bakhat saw pon 8 kilo menta ka long khnai spa khatlai tingka ha Delhi handai hadien ka subsidy ka balai spa sha kinongyo PMUY kador ka lahiar sha ka riu spa khatlai tingka na ka benta ke padai hok banyo ya ka jingerap Menteri of Petroleum and Natural Gas kala ongru ba kari India kadangla ban penbiang hi yak petrol bat ka diesel na ki refinery chong kari hi klem jingya dai ha ka jingyo na sabar ka sorkar ko ong bagan ban teng ban bu akmat ya ka jing mentoi chong ki pat ba bat ban pentikna ba ka jingyo LPG kan long ka ba teng klem jing thot kham tam na ka benta ki long yeng long sem bat ki benta ki bakong san kum ki hospital bat ki school